khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la ïakynduh biang ïa ki lai ngut ki heh duh jong ki shipai ha ka sngi Thohdieng ha ka 9 tarik u Jymmang 2025, hadien ba ka jingsngew ïapher hapdeng ka India bad ka Pakistan ka la nang jur bad kiew sha ka jingeh ha kine ki 30 snem ba la dep. Ha ka sngi Balang ka India ka la pynher da ka jingpynbthei na suiñ hapoh ka Operation Sindoor pyrshah ïa ki jaka ha Pakistan, kaba la kam ba ki dei ki mawnongrim jong ki lehnoh. Kum ka jingjubab halor ka jingpynïap ki riew kieng atiar ïa ki nongjngoh ha Pahalgam, Jammu and Kashmir. Ha kane ka jingjia ha Pahalgam, 26 ngut ki briew ki la ïap. Ka kynhun shipai ka India ka la ong ba ha ka jingjubab ki bor shipai jong ka Pakistan ki la pynlong shibun tylli ki jingpynbthei da ki drone bad kine ki jingthombor ha baroh ka bynta jong ka khappud sha thaiñ khappud ha ki jylla sepngi. Ha ka janmiet jong ka 8 tarik bad 9 tarik u Jymmang, hynrei kine ki la lah ban pynsangeh da ki bor jong ki shipai India. Katkum ka jingtip na ki bor shipai, u missile Akash Surface to Air Missile Air Defence System kaba la shna da ka India hi, ka la don ka bynta kaba khraw ban pynsangeh ïa ki jingpynbthei da ki drone na Pakistan, kiba la thmu ban pynjulor ïa ki tiar pyntreikam jong ka India ha ka sngi Palei. Ki bor shipai ki la ong ruh ba ki shipai India bad ki shipai Indian Air Force ki la dep ban buh ïa kane ka missile system ha ki jaka khappud bad ka Pakistan. U Myntri ka tnat ïada ka sorkar pdeng u Rajnath Singh u la pynlong ïa ka jingpeit bniah kaba bniah bha halor ka jinglong jingneh jong ka ri ryngkat bad ki heh duh jong ki shipai, hadien ka sngi ba ka jingthmu jong ka Pakistan ban thombor ïa ki jaka treikam jong ki shipai India la lah ban teh lakam. Ha kawei pat ka jingpyrshang, ka sorkar pdeng ka la ai bor noh ïa u heh shipai jong ka Indian Army ban khot ïa uwei pa uwei u ophisar bad uwei pa uwei ba la rung shapoh jong ka Territorial Army na ka bynta ban ai jingkyrshan ban treilang bad ban pynkhlaiñ ïa ka kynhun shipai ba pura. Ka sorkar pdeng ka la bthah ïa ki sorkar jylla ba kin ai bor ïa ki heh ka tnat Civil Defence ba kin lah ban thied ïa ki jingdonkam ba kongsan lada wan kano kano ka jingjia.